Ka dorbar pyllun jong ka Ri Bhoi Dorbar ha kaba la shim bynta da ki riew pawkhmat ba kynthup ïa ki nongmihkhmat paidbah bad ki riew rangbah, ki nongmihkhmat barim ka district bad ki longkmie ki khun samla ha ka them Ri Bhoi, ka la long ha ophis treikam jong katei ka dorbar ha ka 15 tarik u Risaw, ha kaba la shim bynta ruh da u MP ka Rajya Sabha u Dr. W R Kharlukhi, uba la shah pynkup burom bad uba shim ruh ïa ka bynta kum u kongsan, bad u Dr. D D Lapang, u nongai buit ba rangbah ka sorkar jylla, kum u symbud kongsan. Haba kren lyngkot, u MP u la pyntip ïa ki jingdonkam sha ki paidbah lyngba ki skhim MP jong u. La pynlong ruh ïa ka jingpynkynmaw ïa ka jingïaid lynti u Dr. D D Lapang kum u nongïalam ha ka district bad ka jylla da kaba pyni ïa ki dur lyngba ki video. Shuwa kata, ka Ri Bhoi Dorbar ka la pyndep bun ki issue kiba ïadei bad ki jingeh ki paidbah ha ka district hi baroh kawei. Hangne, sngewtynnat ba ha dong Ri Bhoi baroh hi sngewbha ban wan shane. Lei paralok na Jaintia Hills ne, na Ri War ne, na Ri Nongsngap ki wan shane. Ka ñiar eh ban ong ba na Ri Bhoi ki la wad jaka sha Mawkyrwat ban leit rep lyngkha. Nga trai ki sakhi kata. Ki ñiar na Ri Bhoi ban ong ngin leit rep kpa na Sohra. Hynrei hangne ka don kaba katba wan na Ri Bhoi ki kiew ka nam ka burom jong ki namar U Blei u ai ïa ka lyngkha ba sei shuwa. Hynrei ka jingkylli ka long, ki la nang ne em ban pyndonkam ïa kane ka jaka kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ki don kper ïadei ba khraw. Hynrei uto u nongrwai u ong ka long kper ïadei. Ka jingkylli ka long, te balei kper ïadei, kiba shong kper ïadei ki dei kiba jot ba pei? Tang namar ba ki nud ban ong ka jingbym lah long kam don ha ka career, ha ka lynti ïaid jong nga. Te khun samla kiba don hangne, lada ngim long ba kit jingmut, ngim lah ban ïaid. Ka pyrthei ka kylla bun ki jingkylla. Ki don, hynrei lada phim lah ban challenge ïa ki jingkylla, u sa dien. Lada ha Ri Bhoi ngim ki jot, ngim kylli ïa ki jong bor ka jong ngi, kan wan na bar ban shong hangne bad phin long tang ki nongthoh ding bad ki nongbylla sngi, ong u Soso Tham. Ki wan ki briew hangne ban pynlong ïa ki karkhana kiba heh ïa ngi trai shnong ban long tang ki nongkit um, tang ki nongsait jaiñ, tang ki nongsait kali. Ai, ngan tur ngan ïaid beit namar ka jingphai dien. Nga sngew kane ka jingwan jong ki jingchange, challenges ïa ka jingwan ka khlam ka dei challenge. Mynta ki samla ki don bong, haba ka khlam ka wan tang mali bala na ka jingthungkam sorkar lei kam don. Namar kata dong ngin ïa trei shitom noh, ngin ïa trei kam bylla kam lei lei, ngin trei kano kano ka sorkar kam lei, tang ba ngi dei ban long ki kynrad ka bynta. Bad hooid ha kine ki hynriew snem hi, nga dap da ka jingsngewkmen kaba hooid naduh ba nga poi hangtei hapoh Rajya Sabha, ngam pat kren shisien ruh. Kawei ka daw ka long ba por ba nga poi ka dei tang ka por Covid, la pynshong ïa nga sha kalari, namar balei nga dei u MP ba thymmai. Bad kumjuh ruh ka long ba kato ka SOP kaba kumban ong ki hap ban distance. Te kane ba la dep ha jingshisha la dei ban ïoh lad ban kren. Hynrei ka jia noh kato kaba naduh ba sdang ka Parliament haduh da kut sha kut ka jingkylla. Te kumba phi ong mynne, hooid nga la buh ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba ngan kren na bynta ka ktien Khasi ka jong ngi, balei ban pynrung ïa ka ha ka, balei ba donkam ban pynrung ïa ka ha ka Eighth Schedule. Hooid, kawei ka jing, lada ym pat kren Parliament ruh nga sngewthuh kawei ka problem jong ka Central Government ka don ba ki don haduh 400 tylli ki languages bad ki dialects. Hynrei nga ong, ngan sa kren, ong ngan shu ai khyndiat ka mat hangne. Haba ngi kren ïa ka India, unity in diversity. Let all the 400 dialects and languages be a part of that unity in diversity. Kaba nga mut ban sa kren ha ka por nga tharai ha kane ka winter session ngan sa ïoh lad ïa kata. Nangta kaba nga sngew shon jingmut ha nga ka long ka jingkren jong i Bah Makadok. I ong hangne ha Ri Bhoi ngi ïa don Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Karbi, u Rabha. Ngan ong ïa phi, ngi dei ban don kane ka mynsiem. Ka mynsiem kaba lada ngi kwah kum ki Khasi, ki Jaiñtia lane ki Garo, khamtam ïa ngi Khasi Jaiñtia, ba ngin survive ha kane ka jingïaleh. Ki trai shnong jong ka thaiñ lam mihngi jong ka ri India baroh kawei ki dei ban ïatylli. Lada ngi sngew ïapher jingmut, u khla un ktha uwei hadien uwei. Kynmaw bha ïa kata. Balei nga ong, nga kren with experience. I ma i la don ka politics ka por. Nga dang dei uwei na ki nongïalam jong khynnah skul ryngkat bad Bah Michael Syiem, 1979-80. Kaba ka thaiñ lam mihngi jong ka ri India ka la khynñiuh ha kaba baroh kata ka jingïakhih ka la ktah. Ka ri India ka sngap. Ka jaitbynriew ka jong nga kumba peit ïa ka thaiñ lam mihngi jong ka ri India ka jong ngi. Kane ka jingïapra ka dei ba ma bha. Ym don ba sngap ïa ngi ha Delhi, ngan ong ïa phi. Balei nga ong? Nga dang don tang shi snem ka experience hangtei. Kan ym don, ym dei ba nga beiñ, kan ym don ka party ha ka bor hangtei kaban sngap ïa ngi lada ngim ïatylli. Lada nangne ngim leit da kawei ka jingmut, ym don ba sngap ïa ngi. Ngan ïathuh shai ïa phi, kata kan jia long kumta. Ngi pyrshang tang na ka bynta Vice Chancellor ban wanrah da ka briew jong ngi hangtei ha NEHU ba la long qualified. Ym dei tang ma ngi, ngi pyrshang ban move na ka North East Member of Parliament Forum, kaba ngi ïatylli lang baroh ka North East, bad BJP, bad Congress, bad NPP, bad ND, ka jong ka Nagaland, Mizoram, MNF. Ym don ba sngap. Namar balei? Ngim don ka bor. Ngan ong ïa phi katkum ba nga peit, nga lah ban bakla. Shisien ka sngi ka India ka la mad ïa coalition politics. Ha ki por ki ban wan, kane kan sa wan ïa. Ka dei kumta ki por lada ngi sngewthuh, ka ma ngi ngim don ka bor. Ka jingïatylli, ngin klet ïa kata ka jinglong party jong ngi, ngin ïatylli kawei. Bad kawei ka jingmut, ngi lah ban wanrah ïa kaei kaei kaba ngi kwah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Sa kawei kaba ïa ong i ma mynne ba the word impossible kaba ong u Napoleon is found only in the dictionary of fools. U Napoleon u ong kata ka